kine ki jingpynbna na ka liang ka VPP ha kaba lashai ka sngi 4 tarik bad lashi sngi 5 tarik ba kin sa don ka jingpynshai bad ka jingpynithuh paidbah ne public meeting ha kine ki jaka. Ha kaba u President Rangbah ka party i Bah Ardent Miller Basaiawmoit bad i Dr. Ricky AJ Syngkon, General Secretary, ryngkat bad kiwei ki nongïalam ba kin pynithuh paidbah bad ban pynsngew ïa ki nongrim jong ka party. 4 tarik kan sa don ha Iwmusiang ha ka por 11 baje por step. Ha Phramer ha ka por 2 baje nohphai sngi. Bad ha Ladthadlaboh ha ka por 7 baje janmiet kumba phi la ïohi ha kane ka notice. Nangta pat ha ka 5 tarik March 2024 kin sa pynlong ha Bhoirymbong ha ka por 2 baje nohphai sngi. Bad ha Lerbang pat kin sa pynlong ha ka por 5:30 janmiet. Ha u Prah. Ngi ngeit skhem ba ka dei ka jingangnud, ka jingsliang, ka jingthrang jong u paidbah ka ri.